Hakajinga ko marathon kum Bynta ban rakhi ka sngi ba ka perthai barok ka kong Ïaw-Rta lani ka World No Tobacco Day haka step jong ka life way tari ujemmang arja arpusau nalat Mawreng shalau Kyntang Mawphlang ka blokot penlong da ka district NTCP cell jong ka district medical and health office East Kasils district haringkat ka jinga trai lang bat ka senjok ki hima ar liang wa yang Mawphlang welfare society lawan bania Shim Bynta kum ba shispa ar pongot ki nong mare ba kentup nadu ki Khynnah ki Samla bat ki bala Ïaw-Rta kenthai bat senrang Bynta ki baha pedang Ïaw-Rta kan rio du sau pukandai snam bat ki bala palat sanpo snam kentai bat senrang lapen sedang nalat Mawreng kata nyo kilometer kat bagi baha pedang ke sipo bat hadu khat san snam kentai bat senrang pan lapen sedang na mau ngap mau smai kata sau kilometer syadu lau Kyntang Mawphlang ya kijing yakop mare ki balas dang nalat Mawreng kum kadak kijing pli la kawe lama dak doktor Balarina tar yang dental surgeon Mawphlang CHC baru ba tambor lingdo founding chairman kasenjo ki hima arliang wa yam Mawphlang welfare society karbana mau ngap mau smai pat la kawe lama dau ba CA lingdo ka hima Mawphlang Hadin ke jingshim kertangi ki nong job na ki jing yakop la penlong ki jing lang ha community hall nong room Mawphlang ha kabala wan mania don lang da ka doctor TS Moment DMHO ka East Kasils district kum ka kongsan haringkat ke jing don lang Dr. C Kyrwoh medical officer Mawphlang CHC Dr. B Kanti district nodal officer NTCP but NOHP East Kasils district uba A Masenting assistant officer in charge Maunga police station ki dekot bat ki nong elam ka senjok nalor ki we pan ya ka jing lang la penya da ba Kenneth B Carson Teo tourism department specialist Khasi Hills community Red Plus project but hakani ka sngi shwa ban sam ye ki khusnam sha ki nong job la yo ru ya ka program IG kai dak Dr. S Kyrwoh dental surgeon so yong CHC Kinong job na kijingi kop na kalyang kishen rang ki baha pedang Ïaw-Rta shipo bat khat san snam kilong u Fredericks M yong khat south snam Ïaw-Rta u Alvan thapa khat west snam Ïaw-Rta but u badap ku parson ram khat lai snam Ïaw-Rta karban na kalyang ki kenthai pat kilong kan narisa kriem shipo snam ine ba pentengan sen ram khat west snam but ka yopinia kriem khat ar snam Hakabe daybat ki baha pedang Ïaw-Rta khan rio hadu sau pukandai snam na kalyang kishen rang kinong job kilong utay ban yar ksiar arpoi snam Ïaw-Rta ulan kupar roy kharpuli khat nyos snam Ïaw-Rta baru jison lang em yong arpoi snam Ïaw-Rta kat ban na kalyang ki kenthai pan kinong job kilong ka Camelia Kyrwoh khat nyos snam Ïaw-Rta ka Jessica Kurba arpulai snam Ïaw-Rta bat ka haba melari senram arpun nyos snam Ïaw-Rta Haka top ki ba sanpo snam sanang pat na kalyang kishen rang kinong job kilong ubadan sing tham sanpo snam Ïaw-Rta pun sengan lang dakhar sanpo ar snam Ïaw-Rta baru kedrek kharpor sanpo pras snam Ïaw-Rta kat bana ki kenthai pat kinong job kilong ka kong Juliana wan yang sanpo ar snam Ïaw-Rta ka kong Rolanda wan yang sanpo sau snam Ïaw-Rta bat ka kong Iba Mary Shulai sanpo snam Ïaw-Rta Hakani kesngi la ai ka jing itu bat krusnam kerpang syaka kong kemon wa lang nyopun rus nam Ïaw-Rta kabala long ka noi Shim Bynta kabala Ïaw-Rta tam hakani kesngi
habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya